Phi la poi slem? La poi naduh mynne hi shuwa ka 5 baje, saw shiteng ngi la poi ngi namar ngi peit ïa ka show 5 baje. Phi wan lang bad i actress jong ngi? Actress bad ka team baroh, ngi don kumba lai ngut ki waheh, ha? Ngi ba ïa ka ïa bun, ngi don kiba la jingleh jingaiei. Sngewkmen ba mynta ka sngi na ka liang jong ka team baroh, ngi la wan ban ai jingkyrshan ïa ka film Kajuk, ïa kaba ngi kit ïa ki ticket ban kumjuh ka jingai mynsiem ïa iwei pa iwei ïa ki nongshna film Khasi. Bad nga sngewkmen haduh katta ba ka jingwan peit jong ngi ïa ka film Kajuk mynta ka sngi, ngi da sngewhun ka mynsiem namar ba ka dei itynnad bad ka dei shisha kumba ki briew ki ïaroh ïathuh. Phi sngewthuh ka quarantine ma rangbah ma diang? Khyndiat khyndiat te sngewthuh hi. Te ani long ba bun nga sngewthuh hi tang ba ban kren kumba ki bad ka eh. Okay, eh, tang sngewthuh. Te sngewthuh hi. Te kaei ka jingsneng ba phi lap kum u actor? Ka hadien ba nga peit kane ka dei ka sien ba ar ba nga peit ïa ka film Kajuk mynta ka sngi. Ka sien ba nyngkong dei nga wan peit ïa ka Sunday ba nyngkong, ka sngi Blei ba nyngkong ba ïa poi ïa knieh ticket ba la ïa rush bha ki briew, nga poi peit haduh kaba 9 shiteng ka miet. Khlem lap shuh ïa ka kawei ka film mynta ka sngi dei nga wan peit ïoh lad. Ka jingsneng ba nga lap na kane ka film ka long ba ka film Kajuk ka kren shaphang ka jinglong shida, shaphang ka jinglong shisur shidur ki nongkyndong. Namar ba ka jingim nongkyndong hi ka bun bad ka juk ka kylla na ka por sha ka por. Hynrei nga ïohi ba ka jinglong shisur shidur jong ka jingim jong nongkyndong kam jia lano lano. Bad ka jingsneng jong nga ka long ba lap ba kane ka film ka long ba por ba ngi dang ïadon lang ha ïing jong i mei, ka jingïeit ngi ïoh kumjuh ma, hynrei nga sngewthuh ba ka la mih, nga ruh ïohi ba la mih, ka la mih hi ka, kato ka gap ma, kane ka gap ka la don ha ka ïing jong ngi shipara. Kato ka last part jong ka film ni ka da long emotional ma haduh katta. Bad itynnad shisha ïa ka acting jong ki ka long natural. Ka film jong phi pat ka la long ready ka film Ahor? Ka film Ahor ka la long ready. Mynta nga nang phah ka certificate mynta taïew. Bad kyrmen skhem ba ha u bnai August lada ka PG Cinema Hall ka ai lad ngin ïoh ban pynlait. Kumta. Sngewtynnat. Ngi ki fans jong phi ruh biang ha. Kham sdung phi lei kham sdung. Ibang poi ino. Kiba ka Chwa Assembly, kiba ka Meghalaya United India Wiki, bad ka Channel Nongsaiñ. Ka la kyntiew shisha ïa ka film Khasi haduh katta.